Shubor na kaslem jong unongsan hima. Tang hadin kat tukat ni kenta kajing betha nakalyang ka CEC lingba Presiden Rangba jong ka seng ikisnat trikam jong ka seng hakeleng ka bri nyau trem ban pek perman ka rung kami ki breu na po kari Bangladesh menhinin kami ke khat khandai trik unaitung ki khot ka HYC Ribhoi District hakapor kumbah nyau beje janmit kila yok ban bat haduk san po nyongut ki breu ki bandai na Bangladesh ki balawan lingba ka West Bengal syakani ka jelami Meghalaya. Hadin balalap ya kita ki breu na lat umroi ki balawan deka bus kabaranya registration number WB Prahnyo Not Hendreu Sao R ki dekat ka seng kila kli pertho ya ki kot kisla bat kalai kawan jongki hakabas dang kini ki breu ki peni ki passport bat ki visa jongki bat ongru baki temu ban lek sha silchar Assam bat donru ki ba ong baki temu ban wan shlong ban lek Shanghai sha sora Henry haba kelipat ya ke jaka baki temu ban syong ban samit kini ki breu kim shem la ai ya ke jubab ke basai. Hadin ke jing bum syai ke jubab ne kini ki breu ki dekat ka seng kila ai tino ya kini ki breu ki pulit jong ko Umyam police station kenang bakin yo ban tokit bat bakin le kat kum ki kindon jong ka ai. Ki dekat ka seng kila pentip beru ya kini shi kinong elam jong ka CEC ke bala pentip pat ya kini ka kam shi ki bor bahalor. Hadin kat to kat ni kentapat Berhadin bala pek ye ki kot kisla ki pulit kila pelat no ye kini ki breu baro bat pentip ru syaka seng bakini ki breu kin salej sya silchar Assam ki dekhot jong ka seng kila am bat but din bha ye ki breu henrei la lap penban baka kali ka bakit ye ki kamshim la yai ling baka bypass ban lej sya silchar ling baka maureng keneng joai terter henrei kala no penban sya kalenti ban lej phai sya gohati kumta ki dekhot kila penlong ke jing amit namar bakani ke jing le jongki kila pen subajur ya ke jing temu jongki ni ki breu haka step ka arpo trik unaitung la pentip di pat ba begini ki breu kila wan pai biang salat umroi bat nang ni kila kiopat haki kali sumo jongki trajela bat kila lech sekitain sora kaseng kala penlong ya ke jing wat jing tip wood bat yo aru iki nomor kali jongki sumo ki bala kit ya ki sesora bat penlong ya ke jing pet perman ya ka yat ka yeng jongki ni ki breu na kalian kinong elam ke CEC kila pentip ru seki bor pulit ke district bat sora subdivision ban bot din ya kini ki breu kenang ban penti kena ba umdai uweiru ni kini ki san po nyongut ban yo lat ban syong ban sa be an hagani ka ri Meghalaya kaseng kala kinturu ya ke sarkar bakan betha ya ke infiltration gate hakeleng ke jela batru ya ki bor pulit bakin pikir bha ya ke jingrung jingmi jang ki breu kamtam e na kari Bangladesh hakum gani ka por bana kaliang ka sengru kan pek perman bha bat bakanam ailat bakini kinong Bangladesh kin yo rum bat shong shnong hangni harilom khasi bat jaintia Hagajo ko por ka seng kala khot bat weru iki bor snong ki bor hima bakin long gi ba pikir bante lakam ya ka jingrung jingmi jong ki breu bat nabar hakum gani ka por badon ka jing ki hari Bangladesh